Ka Joint Action Committee Master Role Workers Union haka arpu pratareng naiwing 1,000% kalalaj ban bu da ka jingtho shaw menteri rangba ka jalaw Conrad ke sangma ban pensngo shu ban nakaliang ka union ka kwa bu un khot no shaka mit jong jekran halor ka ei ka rai ka bakila deban shem dang haki khindiat sngi baladam haka jingelang ka blalong habadan malki Abakran sikilat pathai kubor General Secretary ka Union uba bamper lang lendam ulaong. Bakum ka Union ka angnod bo menteri rangba ka jala un khot yaki banyakran halor ka jing e ka bakum kinong try master role ki yakendu. Khamtam hakabiya day baka jing bam siu ya ka fluoride karta song than bakan day bantam ya ka 100% snam ka jing siu ya ka EPF ka badai hadien bakila song than na ka kam lembat ki wei pat ki mat. Nalor kata kila ang baladaw menteri rangba umsim kia ya kajing pensngau nakaliang juki kumba kila daban rai kimban si ban panlong da kata kajing ki hadien kasipau tarik uno pra arjar arpusan kawi kamat pengiman bu ka appointment halor ke bagi larai ka tukas ki arpu artrik madan malki halor ki isu bagi dawa mentasi wan bu ka appointment bu siam te lanungin yo inte bat increment ba usiam ke bagi rabu ya kini ka memorandum haka office copy jong ha office jong siam te ngathai usia mun sayo ini ka merendam jungi ba unsa puli bat sen ni krimen ba baro khat ni nong trai jong ke mostrol mo nagadi all over meglia ni krimen ba usia mun ngap ek ek jing dawa ka jongi ba un khat no sakamit jing ekran haswa ka sipotrik sipotrik kumengra kran ha po apartrik ada omdan kanu ka jing ekran swa ka sipotrik mut kandan kan nilarai ru ba kandan ka jing ya song straight men update kumang na umin pemi Christmas apo kabar sekretariat te ngasai ngakermen di usia mun ngap ya kay yangi kibaret baun kran baun pet ikini ki isu baro te kita hi long kay kamangi wan mentasi kimat kidon away kadai ka fluoride ba pending bakin parsio kadai ka fluoride from October 2023 to 2024 kata kadai banikong baki idawa baki dai bensil te kabar kadai ka kertas song thaj kamdei ban palat ya kan 100% kumba kila nilai kran ba kanumdei ban palat ya kan 100% nomor gidan ki department mo musyikran no kila violate ya ka order jong governor bu sign ha ajar khandai ka nomor bo la sign ba kandei ki bastri kum mastrol kimdei ban palat ya kan 100% snam gidan ki department ki bala pensiong no mo ni kum kata ngi iwan dawa ba ka government kan pet ikini hi gin dawa ba ikani ba government governor la ai mo ka jingbet ban chong that 100% snam te ka balai kadai ka EPF mo ka employment provident fund te bukin seo mo yan yangi daga dan ka jing chong that mo kandan ka jing mentoi nomor ba i kum ki mastrol kimdan ka daga chong that kimdan kanu ka jing yo nong kalong basu chong that no kumtu te ngi dawa ya kita ki benefit bat kawai ru kadai ka VDA mo ka VDA ka bakla penkut no hubnai Oktober ikwa bakan pen jaj bet kum ka jaj kum dei bangan sakut mo markum ki ong ba tin bakla herdor kamar bam ndrei haru mentah kum syukran no kanunu kamar bam ko pat her te ngi dawa bakan pentrai kam yang biang ki VDA ni ai por spotrik kamut ba kumanglarai ka artrik mat bubun balang ngarai ka artrik bangin ai por spotrik wa bun khat ingi khamit dikran kada kamdan kanu ru te ngin sarai dak moi pa kajing li ai jongi su he bu siam menta udang bun kam plus udang i kum hinius bing i udang dan cicipura mo minum yo ban yo ka appointment kam li busuk te kaling jing ai ka appointment ju menta si bat kam mandam kalong ka bun pet bun khat no ingi ken long dadang ibu dang ka appointment un sim sting dadagi ai ka mandam hojo apor te murka un sim khyai kata ka Habatin, pej bahagi kisap, kasap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ye kasap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya